Jaran ye accident ki kali da ulain ha kate ka surak ba. Ha ka ba kane ka jingjia kala jia min sining kong cho kane ka tayo cho ubnai Disember. Bat kane ka jingjia laya thu bahado pratali ki kali kilaya accident market liang. Kane ka jingjia kala jia ru ha kate ka surak ba do dah jala expressway. Bat ka day artat ka expressway ka banled syapo Bengaluru airport. Kumta kane ke jingjia kalajia hapa ke jela karna taka dan bak lam dan bamen sau na kane ke jingjia.